Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Ribhoi Dorbar kalapan pau ya ka jing sosi halor ka jing klano u Dr. Didi Lapang ubalong UMLA Barim jong ka Nongpo constituency bat ubalong kumu menteri rangba ka jala Meghalaya la Sausin Kenthi. U General Secretary ka Ribhoi Dorbar uba Sunlight Sharap ha ka jingkaran bat kilat patai kubor ha ka khalai tarik unailur arjar afsan u laong ba ka jingklano u Dr. Lapang ya ubala tibru ya u kum ukpa jong ka them Ribhoi kalalong ka jingdonong ka bakrao. Ula ongru ba ki bon ba ki kam ki ba u Dr. Lapang ula le kum u nong mikmat bat kum u menteri rangba ka jala ya ka them Ribhoi ya ki ba om la shu banyo. Na kaliang ka Ribhoi Dorbar kala karpa di ki bayi yang asam ba lada long kabala kin ra ya ka met badang sa jong Dr. Didi Lapang sya Ribhoi kanang ba ki pai ba kin yo le don buram khaddu bat ha ka ju kopor ka Ribhoi Dorbar kala karpa di ya ka sorkar bakin pen bana kum ka si syuti ha Ribhoi district ha ka si le buram khaddu ya ka met badang sa jong Dr. Didi Lapang. Dari jing sukha ka man siam ha ka ba khat wei ba je nin man miet Sngau kumalapa nyang kenja ka them Ribhoi hakaba ubala penyo e district Ribhoi unong seng ye ka Ribhoi Dorbar unong seng ye ka Ribhoi District Sport Association don shu hakane ka perthai Dr. Didi Lapang udai dingba uba ki khon ka them Ribhoi ki syongri tengan barok sikata ka Ribhoi Dorbar bat ka Ribhoi District Sport Association ka shngan bat kayo bor bat kayo mensim kat ba udang don hasla jong gade kendo wat haki sngi ka jinglong temben ni don ka ju ka jing su shit ka jing su shngan tang ka kerteng ka jong u bat ka long renien ka bu don Mangi ke badang peteng ye kijing syakri. Ngisngo bangiyo ban syania teli hau neu riu rat pa. Kumta ka e ka bangisngo nakaliang ka Ribhoi Dorbar bat ka Ribhoi District Sport Association. Ngisngo bau Dr. Didi Lapang. Udai klong snam. Jong kajing trekam ke jongi. Nrei wala kataru kum kinong tre ki babut din. Nadin jong ni ai kicing kular ya ganiga them Ribhoi be e jongi bangin ai kicing syakri kumbau layalam yingi ngin pende ya keburom kebau la penkup yangi namar ngidot banong bedai lengba jong u ka Ribhoi Dorbar bat ka Ribhoi District Sport Association kalong kumne kumba kalong bat POE kumne kumba PE haduk kan eksi. Uding ba olah kelon, rengidon kecinggan, kebas kem. Ba umet ba kelon, kisembai kin hap hamadan, bat kin seibyang ya kiding, kibasdang ban penkup, ya kedor, bat ya kedur, jong ka jinglong Ribhoi, kumbadon ubat Didi Lapang. Nak benta jungi kedai kelat bat ka kebuk siar. Kebangilayo ban dia trailang bat ubun bun senam. Kan long ka bor yang ngiru ban peteng yang kena kijing trekam. Dei lengba kemensim kebangilayo lengba jung. Tiki khon jong kadong Ribhoi. Kikwa bagi dinjat ki jong ba Didi Lapang. Kinomlong ki dinjat haus siap. Nregi dinjat ki bala yu hauma ki ban ne sa bat ki ban nom lip lano ru nga kwa ban pen kin mau hang ne ya ki jinglong i ka long yang jong Didi Lapang na ka jingruai na ka poim jong melung sosatham tang arlan kendet ka tenat ka khen baro ka snong ka smi dei haurang ba ken ki briu baro ki i Lech sok Dr. Didi Lapang ini ai perto bat bot ya ki dinjat ki jong pi bat ngi kermen
bangin long ki so jong ke jing trei jong pi kerpang nakabata ikong kurim jong let Dr. Didi Lapang yo khon sinrang bat ki khon kseu lai gut ni don ban ong ya pi kong bat ma pi ki khon bat ki khon kseu ki khon ka them ri boy ki don asnda jong pi bat ringkat bat pi lagade ki umat jong ke jing kemen ki umat ke jing susi bat ngikular bakari boy kanai don silenter kisngi ke jing long jing im jong pi ngakwa ruban putsngo deina margania ka logrendiang jong Dr. Didi Lapang bagi khon ka dong riboy kita terang banyo ban jingo bat ban pe sisien ladagalat ka don ladagalenti ka don bangin yo i yo u banwanra ka met jungu hakaribo district kanang bagita gibom yo lat bat gibom la banwan ai kuble khatdu kin yo dag jingdon jo ka met jungu wala kalong tang katto kat nepor ni don ru ban ong bat ban kerpat nagamta ga government bat ga district administration ba silanya ga tin pareng the Ribho Dobar and Ribho District Sport Association would like to request the district administration or the state government to declare a district holiday, as it was because of him that Ribhoy was granted a full-fledged state on the 4th of June 1992. So if there is a possibility, we request the district administration to declare the 15th of September 2025 as a district holiday. Detang kini kitin gidon bat ong nakaliang kini ki artli ki seng ki bau Dr. Didi Lapang ulai don kiti wat haddu ke klip mat ke sengi ko haddu jong ke jing im jong o. Dr. Didi Lapang is dead. Long live Dr. Didi Lapang, Haribo District.